Kawarjantia Students Union WJSU haka khatnyo tere ujemang arja arpusan kala penha perdano ya ke lempui lekai football ke tip kum ke first Warjantia Invitation Football Tournament arja arpusan da ke jia kun final hapadeng ke Amlaram Sports Club Persha ya ke Sendai Sports Club. Na ke jia kun ke Amlaram Sports Club kala kelalong ke ladu jongkani ke lempung da ke bapenlim ya ke Sendai Sports Club da saugo la not. Yaki gol nak benta ke Amlaram la tap do tip Rasmut gol do prangki buam bat upriang shooting marsi gol. Hakajia lang penhap perda ya kini ke lempung laidon lang do ba Lakman Rumbui UMLA ke Amlaram Kumukongsan uba BS Hayong retired geologist ke PSUONGC bat uba Ibor Kongji ukut ke Rangdajet Football Club kum ki sembut Kongsan uba Alban K Gasnga chief advisor ke Union lem kinongket kam bakentop yo ba Everest Langstang secretary uba Hat Ki Sing Dekar vice president bat kiwe. Nalor ki khusnam syaki ken hun bapoi final la samru ya ki khusnam syaki rang ye lekai ki bai lekai hakani ke lempung bat ki wei pat Rasyukul skill dulu lo player skill no dia Tingakan tu ya pi, ke kena samla jongi, bapin imsngi, bante ya kamel lajong, bante ya kasap kapong lajong, kenang ba, pinlong kinong job, hakal tiyai ke jongpi, ngakan tu ya WJSU ru, namar ba, ban yo ya jinsenia nopai ba kasyong hakikam, imsngi hakikam ke pitre, namar ba, ngatip bagi jingil ya lanti kim dai basuk. Hanrei ladapi imski ban train nam takababha upai bahi un lahi ban ai ka jing kersan den takadaw kanong kong kade kinong kitkam kumno pinkit kup kanam pinyo ya ka jing shania na piyo jing shania ki pai ba ki bon ki ban yesnok tilang tengah kertu ye phi ba pinyat kata kalanti ka babej kanang ba pinla ban yalam ya ki kun samla tengah kertu ye ki we pagi nosong song jengi bero ba ko khamtan khna samla long ki briu imski hakakam ban kamaya ka hok long ki briu ki ba imski ban pen im yade khamtam ban pen im ya ka sap ka phong ko bong mene lang ba ka sarkar makhalaya manta ka plishipon kilat kilanti nam tai kun samla ka shonga phi ba phila ban shim ka kabu hakanu no ka kam ka phi phila sngaw tanat la ne hakana ko no kap ka phi sngaw bit marba ka sarkar menta ka por bagi jong ba ai bor ki le kai andaran incentive ki ba ka sarkar ka ai hindre menta lah karwai ka tem lana ha ka yele kai football lana kinung jile kai ka sarkar ka wan shakmat bangi i ka sarkar menta keleng ki jaka kala persyak ban ai ya kita ki jaka yele kai hapo ka state nga kremen scam ba ha ka national games ba arja arpunyew kinmi ki pliar po war jengtia kinmi ki pliar na ki ni ki thain ki jongi ki banya khon na ki petang ni player football kin don ki sports person ki banya mi khmat ni ka jalla habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya